Hello friends, mentakas ngi ngap yang somhab yang ipi syakane ka YouTube channel ka jonga ya ka bangla ai kerteng ka Suchiang Arts Entertainment. Te ka jing thmu jonga mentakas ngi ka long bangan share ngan celebrate ya kane ka moment ya kane ka special moment rengkat bat pi ki subscriber ki jonga baro ki balong kum ka way ka family. Te ka daw banga wan ha kane ka video mentakas ngi ka long kerpang na ka benta ka way ka khubor ka babha lane ka way ka achievement ko man shu ong no ba baro ki YouTuber ki ju kwa ban achieve ya kane bat kata ka de ban yo ya u silver play button te menta ka sngi ngala yo priang ya u silver play button lengba ka jing yarap ka jongpi ka jing kershan ka jongpi ki subscriber ki ba ki jonga te menta haswa bangan unboxing no ya u ne u silver play button ya u bangala yo priang hakane ka tayo ko baladap andrai na ka daw jong ka jing bun kam palat ka jonga ngamsyam la lapor ban le ya ka video te menta ka sngi ngala like por khnang bangan ya share ngan di celebrate ya kane ka moment bat pi ki subscriber ki jonga baro ki baju kershan ya na ka por bat ki baju like ki baju subscribe bat ki baju share ya baro ki video ki jonga ki bangaju upload na ka por te menta ngin plino ya une u silver play button ya uba ngalayo pedian Tantaran. Te une silver play button ubang layo pediang hadin bala pentep ya ka 100k subscriber. Presented to Suchiang Arts Entertainment for passing 1 lakh subscribers from YouTube. Te ngalong very much excited ban yo pediang yo une namar bele ngasngo ba kajing tre sitom ka jonga rengkat bat kajing ya kershan lem ka jong pi baro hi kalalong ka bajob menta kasngi. Te ban shu celebrate tang da ka ba unbox yo ne ngasngo kalong blood kamlong complete ma te nakata ka daw ngala pen kre ru ya we u cake u barit wala u de tang barit ru kum si benta ban ya celebrate rang hang ne hapo ying jongi rengkat bat ilok ikon ki kunrut bat ki para marjan ki bayasa hang ne hajan ying jongi te hadin bangan bu no ya une u silver button ngin point no sakwe bat ka benta bat kata bangin ya ot no ya u cake ya ubang ila phasna hakadur jong u YouTube logo. Te to mentang ini out no ya okay. Congratulations to our 100k subscriber family of Suchiang Arts Entertainment YouTube channel. So out no ya okay. Yes. Teng ikermen bakane ke channel ke jongi kan nang kiu nak kawai ke por sa kawai pat. Rengkat ka jing ya kershan lem ki para subscriber ki balong rukum si benta ka family ka jongi ki baju I'm sim yang na ka por sa ka por ki baju page ya ke videos ki jongi la ka long ka video ka short film lane ka ba shet jing bam lane kino ki content ki bangi upload ru pia kershan yang na ki por sa ki por de kublai shibun ya pi baro ki bala subscribe bat ki bampat ju subscribe ru let's say pimpat subscribe tang ba pila pet tang iki video bat iki content ki jongi na kawai ka Porsche kawai pa tengah ai kublai pi baro hi ki badon hakane ka YouTube family ka jongi kublai sipon te mentang ini abam no yo kiek hakaju ka porro nga kwa ban ya share ya kane ka special moment ka jonga rekat bat ka family ka jonga bat ka family ka jong piru komju to ublay ka jing suk undalam rekat bat pi baro kana ba ki kam ki jam ki jong pi ki nang yat bet ya unti bat ka kamai ka ji ka jong piru kan nang kiu na kawai ka sni sa kawai pat kublay shibun